Ko blesi bon ya pi ba pi wan pen jing ya kane ka channel ka jonga te ha kane ka video ngan wan ra e pi ya ka we ka jing ya thu khana balangkot ka ba ya thu ya ka jing poi phet wir jong ki ar ngot shi kpa shi khun na la snong bat kum no uble yelam pat ya ki chala ka snong ka ba ki ju chong ju sa ale ngin snap ya kane ka jing ya thu khana ka balangkot Slam ba ha ka we ka snong ka badap tang da ki pat mane ble thau suda ladon uwe urang ba uba poi shong snong hakta ka snong da ka jing poi phet wir ulaya lamru ya uwe ukun uba dang don hakrta ka bah nyau snam laya thu shu ba uta ubreu man ba udang don hak snong barim ude unong yalam barat ba hak balang ka badon hakta ka snong hanre de namar ka jing bum sngo thu jing mut chi yang chi sem ula poi phet wir ban shong snong hak ta ka snong ka badap tang da ka jing mane ble thau kala don ru karai hak ta ka snong ba kilamana ba uno lane kano ki ba wan ba snong hak ta ka snong ki de ban mane yakta ki ble ki ba kilamane compare ki de ne ka jat kan hun nim ayu hanre ki haban ko ngu yakta ka hukum uta urang ba lambat uta ukun ki hab ban ko ngu da ka jing bomban se ya kata ka hukum ka ba ka snong kalabu ha ka we ka sngi ba ka de ka sngi ka jing le buram ya kita ki ble thau jong ki baro ki nong song snong ki hap ban yawan lot sha ka temple ki arngut shi kpa shi khonru ki le lang kumju kumba ki we ki le lang ha ba ki la poi ha ka ying mane ukhna jat namar ba ka de ka sin banang kong ya ula lengo hingan babale hakne ka temple haki kenro bat haki resort jongka ladap satang da kidor kising ulak ang la perta hadu ba ukpa jong ula hukum ba unsange no ban kang bat ban perta uta ukhna ula ong ye ukpa jong papa yangin ya lek phaino yu ba kine kising kin kenrup bat kin penyap yangi ukpa ula jubab em khon kin amle yangi kine kide tang ki station ukhna bapli hakajing long khna hakajing duna ka boj ka bar perkhat ula phai ktin papa bale phi ong kide tang ki station bale ki to ki station jong ujisu ha ka ying mane ka badon ha ka snong barim jongi kala ban kerkhu yangi bat bale kine pat ki station jong ki sing kimla ban panman saw yangi ukpa umla jubab ya kata ka jingkali ula lengo ingan yalade pelang ha kata kapar ukpa ulas ngathu ba ka jingwat ya uble kamde tang ha ki station kini ki jingkali jong ukun ki penlong ya ukpa ban ya lampat ya usashin sha kasnong kaba ki jusong sa manswa ban ya song rengkat biang matla kelok bat ki kun ukpa ula ongru bawat lau de tang ukhna hanre udon pat ka jingmut ka bayar haung usnya thuru yalade ba uya kendu ya uble ha uta ukhna namar ba uta ukhna ula ban penkela ya ukpa jong usya ka jinglong babha sa chisin parlok tang kata ka jingi thu khana ka balangkot khuble shibun bat wat klet ban subscribe ban like bat share ya kene ka video